parlok ha ka ban kong ngi pan pau gi songo ayau balei trai kan rat ha ka ba sai sian pat ula pan sham beng ya phi bat kom jo ro ngi pa bai we te da shisha kan ko por ka long ka por ka bangin tap sha da ka ching so si bat ngim la sha ban set ki mat haban ban yi da lagi chong ki khmat ya lagi chong ki para ki chongi ban mat ya kom ki ne ki ke baro ban ngat yi we na prang chong phi le si ki don ki balaya lenti ya ka ba kom ka ne ka ching cha phi su tho kham pha ma phi bat ayu shingin ong ko ge liang ki pan pau ya ki ching bitar nomor dei ki ching le ka chongi ki bala he ki balasan ka ba sak perlong pat ya ki para ki chongi la ne ki khlung khna ban ma te ki ching janjar nomor kan ni ka par thei ki bam ta ka badap tang ki ching e ka chau bang i phai ban ngim tip kan nong gon da preng chong phi ki bala mat la ki bai i akum kan ni ki ching jan nomor Saya don't know what kind of review ini.